Ha kane ka por ba mynta ngan kren ngan ong ha phi ba phi lah ba kha ki khun shibun shibun ne phi lah ba kha ki khun khyndiat. Nga ong ngi te ngi lah ba kha ki khun tang khyndiat. Namar ba ha kane ka juk ba mynta ba la riam lut na dong sha dong, na kawdor lut na dong sha dong. Te lada ngi kha khon shibun, ngi ba rit ka kamai ka jingmih, ngin pyndap tang ïa ka ïing, ngin thied tang ïa ka ïing, ban pynang pynstad ïa ki khon ruh ngim lah re. Te lada ngi kha khon pat tang khyndiat, lada ngi rit ma kane ka kamai ka jingmih ruh, ngi dang lah ban pyndap pynbiang, ngi dang lah ban pynang pynstad ïa ki khon. Te lada ngi ïa biang ïa bit, ngi ki kmie ki kpa, ngi kham duna ka jingïamai ïatim shitim ïan. Lada ngi kha khon pat shibun, ngi la bun tang ki jingduna, ngi la bun ka jinghuri hura, ka jingïamai ïatim shitim ïan. Tang kine ki kyntien, khublei shibun.